Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian bakawai kadurki kabala saprang bah hakirinsan social media ba uway udukat jong kaseng hito ula sya kem hakibor pulit namar ka jing khayi ya u jingdi penbuat udrak nakalyang kinong yalam ka hito Shillong City da kamensim jing songkya ha ka janmit jong ka singit ho dieng ka arf khandai trik unai lar arja apusan kilami syakmat ban pensyai halor kani habakren chekila pathai kubor usamla balaji jerwa u general secretary uloong bakani kadurki basyakem kabala sapriang menta kadai kabala jana du usnem arhajar arpulai bad uni ubri ubla syakem ru shim ladon benta shu bad kaseng hitu nadu kitu kisnem ulai thu ba nadu ningkong bakaseng kalalap ba uni ubri udan benta ha kaban khayi ya udrak hapo kajela ban marmar hi kilabe no yu nadu usnem arhajar arpulai Shu uloong bakumno hadien bakaseng hito kalaliban khenra drok hamot pran terter Hindray hadien kumba ka tukat ne pori ai kalami no kani kadurki ban pin sapriang lingba ki social media ban that ya kaseng hito kumtaw la kno ru bakani ka dei bet ka jingkwa jeng ki briu ne kita kinong khai drok ki bathat ya kani kadurki ban pinjat ya kaseng Nalor kata ulama ham ting eru ya kibrio ki bapen sapriang ya kani kadurki laki long kibrio shimet ne kinu ru baka senghi kamtiang bat kandang yai beteng nang nish khamat ban khenra ya kinong didro ni kumka Shillong kumka hidu Nyotrak Integrated Territorial Organization ke hidu te mata ka singi da ka ching sokhya wan ban penchai khamat jong bro ki media ki press bro khai ni ba menen hadin ka jing khara jo inong di drugs ni ba pidan kat ne kat tu ka jing saprang jo ki video ba kena ba kita gini hi members yang ka hidup ba kidan kiti lam hakikam khai hakikam di drugs na khai drugs ye te nakalian jingi ka seng ni kwa ban penchai ba kane kam dei ra kumta ya kane ka video pala viral ba ini brio ba penmi apo video bat kaseng kamdan jing ete ai ado usnam arhajar arpulai amar ba haka lian jo kaseng ru kidan ikam ba nila syam nila budin nak lian jo kaseng ma nila lap ba kami habat ka an ki kendon jong ka association na jong ka organization jingi te kumtahi hadin jong ka bisar hadin ka jing bisar te eu la sha expert na la sha be naka organization jongi ka hito da us discipline secretary no iba James te naka liang juni ru ikwa ban pansyai bhas pat ba kani bro khat kadai ka jing kwa jing ki pat ba ne ka jing kwa jing ki bre ban pentlot khamtam gini ki king pin ki bada kita ki nong supply ki kita ki he saipan jong khai drugs kiri kita maki kwa umdai tang ya kaseng jungi hendrai nilai i ba kibon kiseng ha chiseng bakila sedang ban khanra yu drugs kibon dikilat kilenti kile ban pen tran kini ki seng balang bapher bangi dan hangni apo rilom khasi jungi kile da kijat ki tactics te tani ka way rupam pen viral ki videos ki members bomdai ru jongka association na jongka organization ru kilek ban sapriang yaki ban pentlot iki kini ki organization baki association baki seng balang bapher te nakalian jungi ru ni ong iki pat ba brokhat ba kini brokhat kidehi kilat butu kilat butpo jungi ni ibre khanang ba ban pentlot ikini ki paya jong imlang salang bro hi hapo rilom kasi jenja jungi bro tang kumtahi nakalian jungi rungi pensyai kata ba sai sen in phan biang ba uni ubre ubala syakem umdan jingi te bat ka seng na bat ka nega bro khat ka bajaru basyai ru kala dap snam menta kala dei la du snam arjaga pulan bat kumno ibu jingkeli ba kumno ba hadin ka jinglek khanra jungi bar menen ka jing hiar jong ka hitu shpo madan ban yakun persya yu drugs ma ban yakun persya yu drugs kimi kini ki jingkan tho ya kaseng bad ya ka organization hi bro umdai tangi kaseng balang jungi ru andre ya bro hi ki seng balang bro kan ki organization bro kan kilong kisha antho hakini ki jat kirkam kumasale mangi hi
te kum ta hi na kaliang jungi mi shi ong bai pa mi sai yekine bro khat ni nimdan jing te nimdan jing ya te nimdan jing dan lang e bikini ki chai bre te na kaliang jungi ru ini ya bai pan ya khun ni prasha ni u mars ni umar ko jat ani hapo rilom jen tia jungi bro tang nadu menen min met hi nadu menen kini ki ar buje lai buje menen sta kila astang hi na mars ndap mi ka jing khanra nakaliang jungi ki nakaliang jungi ka Shillong City mo ka hito adu ba sedang bermi nak mulai circle mulai unit ye bro khat napo nong kwar unit ang tapat napo moyong ni ka sapriang kan ka video bro khat menem step hi te shwa ba ki brio bro khat kinshim ba lese mengiru ngidan lang ha kita ki kam mi ai te ni kwa wan pensyai ba ngidan ra kum kita ki chat na mensiam na ki chat brio ru ban dan hapo ka seng jungi ban penjat ni ka chat ban brio bro nadu snam ayu ba piong mene piong bala nem dan su ak mendapat ka sang dai ai ma ka ta ka wai ka long ni namar ni khna wan rong bat ngi men chwa ha snam ar hajar ar kulai da bakla ti hadin ba ngila pen scam yu ngila da pen scam la rong bat ngi namar ba dei khna wa ngi ba kwa ban rong bat train na ta ka pha ka mian ti ngi ru ka jing du ngi stanat ban dat ki khna ki ban ya train na ta ka em lang sa lang ta ka pha ka mian re hadin lai benai hadin ba la pen scam ngi lap ba de ba ni khna u dan betalang hakini ki kam khai drop sai te hadin ba ngi yo jing tip malu mala din ngila khat hajar u ngila khat hajar ngila snack akra u ba umde ban le su kini ki jat kam te pedeng ka jing ai jing khat hajar jing bu kendon jing u hai tai por hitang si te yo hadin kata kidan ki kena ki ba ong ba ni yu udang melien hi ti kum ta hi ngila wen no yu ngila wen no yu na seng bat ngila ai da jing thoi ru yu ba ngila be yu na du tak sni bat na du ka tu ka sni hi ngim dan jing ate jing ate issue bat u ti hadin tang ka tu kan ni benai ba ngila sa be na ka seng ru tu la sa kem la pa media ti kata hi ka we ka pa penlingo ingi ka jing ja ka ba ja na du ar hajar plai kum nu kan viral samata namar kajaran kharu ba menen ki dekat ba ki member jangi ki yami ban yakun ban le stage mot pran balik kendang ini ki nong khai drops ki nong di drops ti kajing ngi sotu sai mata ba kini ki nong khai drops ki dan la kajang ka buit jangki ba kumno ban pentran yangi hendai wala kata phidang le kini ngi rungin musaliang ngindang ye kon sujuk kat ba phidang le kumne ban penja buram ngi nang screen ban ne tri susu ban bangin daun wan susu hadu bangin dalap dai ki tai iba ba dei tai nong khai ba kham le ba het ni kham le sru kham akstan mu ya kan ni long ta ngilawat hi jing tep ma tang ba long ko ni ngilawat jing tep hadu mata tengin pat yo ra ka jing tep ka ba bania kan dei kat kum jing sutu jing i kumot kan ni baro ki dei ka bit po jang tu ki ting pin ki nong khai drop si ki ba le kum no ban tran jing i lingba ka kidang mot ba lingba ka jing pen viral jang ki ni kan ni ka video kamot bangin shong khap hendrai nginum shong khap nginang ya le nginang ya tur sakmat iban rat ding khang ni drops wala long ta bi namata kari ba kacai pendriu jungi te nakaliang jungi ka seng hido ru kumbala pancha i presiden ka molai circle ni maham tikena bha lamar bakani kamdela kajing pen viral kamdela tang menta kasima kani brokat kadi kajing butpo jingine ki kingpen lamar bangi sautu shai bha lamar bale kani kadur e brokat hapo media e kampau hendrai kidan hi sos banapo jongki authorities balik ikini ki dor kidak jongkini ki bre musyakem musyaye telada kumtaru ni bu jengkili ya ki authorities ru ya ki ni ki badan kabuar ka an ru ba kumno kini ki jat bre badan hakini ki kam sini e phila ban lik ki video fi ong ba ngimlong ban pen i ka ya ki dor kidak jongkini ma ngimlong ban pen i ki dor kidak jongkini lamar balik ka kala ban tha upa ka kun arai menta lada phidon kam ban pen tran ni ki sang phalang ndai tang yang ni ndai ki wei ki sang phalang ru ban pen tran phile de kini ki jat kam
ban pen yasno jubor justi iki breu bomdai bat kaseng ne bomdai bat ka organization ru ban pen sno jubor justi te kumtahi na kalian jungi ni maham mdai ra tangi kita ki breu lada phidei na kalian jongka authority na jongno ru lada phidei ki breu shimat na phidei mano ru phidei kita ki kingpen phidei kita ki kingpen na ki king siem na ki ro ngingim slaira ngingim ting kat ke kumbaang i presiden jungi presiden juga mulai circle ba kat ba phidang pensmit phidang pencerai ngiru ngidang serai susu banyak kon persya pi namar belai kani kamdai ratang namanta jungi kaying kasem jonga na jong ki member na jong ki dekat jong ka hido handai kani kadai namanta jong bero hi ki kalawai bat kajat bri new trap bero hi tang tahi kulisba